Ginong teri bang habarok ko keri India hakakatsan bat kat ndru teri benai leber kila penong ya kejinya ki daga besang etri kam kum kadak ban persajur ke sorkar pedeng halor kejing temu ban aitino akhiri usimet ban penyat ki public sector bank. Ginong teri bang hapok kalama jong United Forum of Bank Unions UFBU. Kila penong ya kini kejinya ki aplau jong State Bank of India haga babun ginong teri bang ki bagentu bagi kentai bat cenderang kele shimbenta haga kejinya ki ke bajai-jai. Ginong teri bank keladawan ke sorkar pedeng bakam dai man IT ke public sector bank syagiriu shimet namarkan ketajur upat ba kari khamtam ya udok usuk. Ginong alam jong ke UFBU kilaong bagi pat ba akitan nong kendong kiyo ekjing syania na ke public sector bank. Kibla ajing syakri ki naduk ki por ki bamenchua. Henrai lada IT no ki ban penyat kiriu shimet kan ketajur upat ba namarkin yo ekaram haga kamrep kamriang ne ban sengi kambaret namar ki bank shimet ki pla jingmut ban ibet tang ya karam chiki karkhana ki bahaya. Thì cái bên công ninh sáp ấy qua bên ông bà cái chính khí chính hàng này mini cái đây nó bằng bagi qua bên kala simet lagi bank सरकार kumbalong mentai finpet ki ba ay kata ka jing sakri hok yu pat ba di tang mangi ki public sector bank ni ki bakhot kita ki bank सरकार ki ba penyat सरकार ini ki bank ki private bank finpet ngakapor ba kadon katoka demonetization finpet hang ni state bank jungi ne hakwi ki bank public sector bank ki dap ki brio mam manwan ban keliang pisa kadba finlet pat si private bank ni don ki private bank ni are likely hande siki kim don balai namar balai la dalai siki kim tre kim kwa ban serve pat ba kum ban si ong na ka phareng tik ni ka sarkar mudi ka la sulong bulldoze bet lek kat bamon nami berkadong ham majority kakwa tai ye ki bank bor khoi menta men ha last session baka shong ka session ka finance minister ka lapan bana ba atli ki bank can privatize but ko way ki insurance company but pin dapet benya ya kani ka jingle ju mudi kolong pro ruspa ka badai tang thik nam ta ki ruspa omdai no pai ba nama pindah paj ba khamtam li sinong kandong kiba play bank de tang ki public sector bank kiba play sepo nong kandong de mangi kiba ai ram ki lada de ka ram rep lada ka de ka ram dukan bagi play dukan inu ki ram ki baret barya de mangi ba pe yo badok besuk haju ko poru ngim klet ya ki bahe jungiru ki bon ki beruspa ki bon ki beron bat ngiru Lefin pet ba ke सरकार ko na ban pendu ban penkala privatize no ya kini ki bank सरकार de na jing do nong lefin pet balingi do nong ki berit beria ho gidon kita ki NPM ki hot ki ba sniu ki loan ki ba jong baduk basuk lefin pet hi khandau 4% kadai ka jong baruspa pin pet gitu ki ruspa kum u niraf modi bat kiwe nganam ko ban jer teng bon gila to ya ka bang degi phau hajar bat ki ja sunang ni ki phet nang ni gani sarkar ke le yu ka khamle ei ru em ka si ong be ni kwa ban pendu pendam no gini private sector bank dei bagi do nong dei balai bagi do nong pat ka khlam wat ka daw ka daw ba konstan ba pen do nong yang ni dei kijing sniu jung ki loan bagi jing sniu jung ki loan dei jing hespa sudah nama kini ki baplet beria ki ba de dukan sayo syahat kanu gin sim nailak saulak sipolak ngi right off gitu ndai harju ko por ka sarkar ko ong ba ye gini ki ramba kisim ki baheru de ban right off ya ka bang ngi kim la ban le bat ngi taw ngi dawa nangani sarkar bade ban pen mi kerteng ye gitu bro khoi ki ruspa ki reu don spa ba ro khoi ki ba kham si ka ram cha ka bang ban pen mi kerteng ki ba ro khoi
kani di gemin di man jungi bat hadu menta ka sarkar kini ka khampwa ban penmi kerteng ki Wala kinong tre jong ki bang kila penlong ya gejing ki bandawai ka hok. Henry gene gejing sange trikam ka ba arsni jong ki kalakta apat ya upat babon balang. Ubah ban pendep ki kam ki jam ki bede bagi bang kam tam hakum kene kapor bagi kam ki dang yach kemat ka bede bat ka financial year. Ki bang ki badan hakaleng ki benta jong kejela Meghalaya kila khang kherdep lut bat ki jaka trikam ru kila theli. Tingi kerpat ya barokhoi pai ba suba menis nok ti lang bat ngi mensuthu balai ngi ki menta kani ki menta kam dei jong ka bang dei jong pai ba hoi hakaju kapor mangiru ngi ki namar balai ngi suthu ba ka job security jong iru kolong at stake nei lara dei ke private sector bank la ni dei ke public sector bank ngi kinong tre bank ngi hak ban tre hi ha bangi thangan ngi ko aja ngi hak ban tre lara hak ban tre nur mesti ban mit ngi tre kumbolong menta nur bawan kani ka sarkar bondi man kas ngi tre mit bet kamjudan kata ko ngi nomiu bat ban implement ki scheme di sarkar dei tang ngi sector bank ki private banks lanu kinum tre ban implement yaki scheme juga sarkar